hấp tình ca chính ấy chính nhà lệ trong nga yang marway ha chính nhà ro birte ka jing pangnut ba jing kuslay ka jing yam hin re min siam nga dang yai hi wat la ka jing yait kam long ka basuk ka jing ja jing ya ro ka pin sngeu si hin re ha jing yam nga yo hi ka jing yam ka sngi kan wan ka jing yam kan ku. It will be okay. What's no sharman siem ka por bas si kam june junom. It will be okay. To da I jing yam ka jing kurmen ka dang im hanga. Ngakmisha swib neng ha jing ya ro jing ya ngapan borban nang yait shachmat ka jing rem ka dei ka jing hikai ban nang skem ka jing yin jonga.